Kum shi bynta ban ïaleh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingeh kaba mad ïa ki longkmie ha ka jingim jong ki. Ha ka 6 tarik u Nohprah 2022, ka Meghalaya State Commission for Women ka la pynlait paidbah ïa ka film lyngkot kaba la ai kyrteng Keiñ Noh ha ka jingïalang kaba la long ha ophis treikam jong ka tnat Social Welfare. Ïa kane ka film la pynlait paidbah da ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women, i Kong Fidelia Toi, ryngkat bad u director jong ka tnat Social Welfare, u D D Shira, ha kaba la ïadon lang ka chairperson jong ka State Commission for Protection of Child Rights, i Kong Ïamon Syiem, ka chairperson barim jong ka Meghalaya State Commission for Women, i Kong Theilin Phanbuh, bad kiwei kiwei. Ïa kane ka film la bei tyngka da ka tnat Social Welfare bad la pynmih pat da ka Meghalaya State Commission for Women da ka jingthmu ban pynsngewthuh ïa ki mat kiba ïadei bad ki kynthei. Khamtam haba ka National Crime Report Bureau ka la pynpaw ba ka la don ka jingkiew ha ki kam thombor pyrshah ïa ki kynthei ha ka ri baroh kawei. Ha kane ka sngi la pynlait paidbah ruh ïa ka Report of the Exploratory Study on the Socio-Economic Status and Problems of Single Mothers in Meghalaya, ïa kaba la wad bniah da ki nonghikai jong ka skul bah NEHU bad ka Martin Luther Christian University. Ha kaba ki la lap ba ki don bun ngut ki longkmie kiba kamai ban pyndap marwei ïa la ka ïing ka sem namar ka jingkhlad noh jong u kpa ne namar ka jingphet noh jong u lok jong ki. Ki la lap ruh ba bun hi na ki longkmie kiba kamai marwei ki dei kiba trei ki kam bylla kiba rit baria ban pyndap pynbiang ïa la ka ïing ka sem. Bad ki don hapdeng ka jingeh, wat la katta ki pynheh pynsan ïa la ki khun bad ki beh sha la ki kam ki jam. Ngan kren beit ïa ka matrilineal society, ngan ym ong ïa kiwei pat. Namar ka long phylla ka jong ngi. Lada nga kren ïa kiwei te ka don kane kaba ki arrange marriage. Ngi hangne ngim don kata. Te ngan kren ha kata ka dur. Ka daw baroh ka long kumne. Phi, kat bym pat ïashong, shynrang ruh um lah ban im khlem kata ka kynthei, kata ka kynthei ruh kam lah ban im khlem shynrang, kata ka jingïeit kaba la palat. Ym don ai hangta. Dei beit ban ïashong namar bym lah shuh ban im khlem iwei ïa iwei. Hynrei ynda la ïashong, la sdang ban ïashong, sdang ban compete ha ka trei jaka ba kin ïatrei lang ban pyrkhat ïa ka longïing longsem. Sdang noh u ai ban mih bad ki ïa compete. Kato kaba ong ba ngam lah ban im khlem ma phi, ka jah noh. Bad ynda ki la ïashong ha ka jaka ban pynkhlaiñ ïa une uwi ma ngi, ngi pynkhlaiñ pynban ïa u ai. Bad ki construct ïa une u ai, u nang jrong, u nang rben, haba ym lah shuh ban ïa. Namar ngi ha ka Women Commission ngi kynduh bha ïa kine ki cases kiba nga lyngngoh ba u kpa u shu artatien beit, shu long jealous, shu long tharai sniew, ka kmie ka tharai sniew ïa u kpa, u kpa u tharai sniew ïa ki. Haduh don ka por nga ong ba ha kano ka por phi ïoh ban peit ïa ki khun, ban sneng khun. Ba phi shu itu ruh shu leit ïa thong, wad thong, shu ong beit leit kumno ngan ong, kdong. Leit khang kdong mo. Shu leit wad beit itu i lok i don shaei, ka kynthei lane u shynrang ïoh kata. Ki khun ki neglect noh. Te katba nang mih ki sngi, kane ka long ka pynjngai ïa ki phi. Ynda une u ai, u nga, u jrong palat, ym lah shuh ban ïa poi shaei shaei. Te ka jot ka longïing ka longsem.